Te kumba long mynta ngi don hangne ha Mawlai. Phi lah ban ïohi shadien ki paidbah jong ka Mawlai constituency ki dang shah kmen, ki dang pynlong ïa ka rally. Mynta ban pyndep ïa ka rally hangtei ha ïing jong kyrtong kaba don ha Mawtawar. Te ngi ruh kumjuh ngin sa leit lang shatei sha Mawtawar ban ïohi ïa ka jingshah jong ki paidbah, ka jingkmen jong ki nong Mawlai. Khamtam mynta ba la rah biang u Prah hangne ha Mawlai. Ha Mawlai. La phi. Kumno, kumno, sngew kumno ba jop? Sngew kmen shaba palat ha data. Mynta leit shano? Ngi ïaid kumne, ngi ïaid sha Mawroh, ngi ïaid sha Mawroh. Sa leit sha Mawroh. Oh, ngi ïaid shibit, oh. Ngi sha Mawtawar ki shibit, ngi sha Mawroh. Sha Mawtawar. Mawtawar. Khublei shibun. Khublei shibun, ngi sngew kmen katai shi ka dei eh. La jop. Ngi la kwah ka jingkylla. Nong Mawlai ba stad ha u Prah. Prestone la mih shñiuh. Mawlai ba stad ha u Prah. Ha u Prah ba na. Ngi ha u Prah ba na, Mawlai jong ngi ha u Prah ba. Ha u Prah ba. Prah, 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 Mawlai. Mawlai la lah Prah. Sngewkmen palat, ngi thep hok, ngi ïoh hok. Oh, Prah. Oh, Prah. Oh, Prah. Special Mawlai. Jingjop te jong Prah ba. Leit sha ïing jong Bah Edi. Kumta. Hooid. Shah shatei. Hooid, shah shatei. Kumta. Kumta. Best luck. Best luck. Nong Mawlai de Prah beit. Prah beit. Mawlai de, no, no, no. Trei shuh kiwei. Mawlai de. Prah beit. Prah beit. Prah beit. MLA ruh. MLA ruh, Prah beit. Ha u Prah. Ha u Prah. Ha u Prah. Sapa, sapa? Kano ka lama kawei. Wei, wei, rah da lama Prah. Ha u Prah. Peit kita, kita di lama Prah. Kane di lama Brazil. Na Umthlong. Umthlong. Ko kumno ba jop u Prah mynta? Ngi la kmen palat. Kyrmen kumno? Ha? Kyrmen kumno? Ngi kyrmen ba un trei hok. Ngi chan noh sha ïing kyrtong. Hooid. Ngi bun ba ki briew ba leit shatei. Hooid. To, to. Congratulations ma. Hooid. Coba. Kuwe kama. Biang man. Kumba da ai vote, kumba da jop, nga da sngewhun bha. Hangne ha Mawlai te ngi i tong. Ni mynta dang la sngewtynnat balei ba la khamtam ruh ba dei ba ha ïing ha tani da sngewhun jrut. Kaei ka jingai khubor ka jong phi sha u kyrtong? Ai khubor ïa u na la sngewtynnat ba la sa bishar ni jong ngi mynta kane ka ayu. Ha kane ka Mawlai constituency ngi la hun. Ha Mawlai 2028 pat long kumno trai? Election. Kan bha bha hi ka kano kano kan bha bha hi. Abi u Prah ne shawei shawei ra. Em si apa ibu lagi hata ka pon ya ai bha ina mynta kan. Ini ai ya uju hi kan uju kelar he. Sa, phi pat long kumno phi sngew? Nga te ka la sngewtynnat eh ba ka jop kane ka party VPP nangne na poh Mawlai constituency. Te sa kawei kaba ngi la kyrshan ïa u. Te ngi sngewtynnat eh ïa ka jingjop burom ka jong u ruh. Te tang katai. Kaei kaba phi don ban ong na bynta jong u kyrtong ba la jop? Ngi ai khublei shibun eh ïa i kyrtong namar balei ïa u. Ka dang dei ka sien nyngkong ïa i ruh na kane ka party mo kaba ïeng mynta, sa kawei ruh ka la long noh ba ngi ruh ngi na kine ka shnong jong i kaba i ïeng na kane ka shnong mo jong la jong i. Te tang kata hi ngim don ei ban ong ïa ngi sngewnguh eh ïa U Blei Trai Kynrad artat uba la ri la sumar ïa ngi. Khamtam ïa i kyrtong mo ban don ha ka met ba shait ba khlaiñ bad ïa i MLA jong ngi ruh i Bah Bright. Ha ka MLA election 2028 pat ka long kumno trai? Ha ka MLA 2028 ngin peit mynta kane ka dang ïoh synshar nyngkong ong kane ka MDC mynta. Te ka dang dei ka party kaba dang thymmai mynta nyngkong. Te ngin sa peit ka 2028 kan long kumno. Te ngi hope hi ba kane ka party kan trei ïa kaba bha hi na ka bynta u paidbah. Ngi shaniah ha kane ka party ba ngi hope ruh ba kane ka party kan trei ïa kaba bha hi na ka bynta u paidbah. Trai kiwei kiwei party hana Mawlai dang don chance trai? Ïa kata te ngim nang ban batai phi ba mo ïa kata te. Ïa kaba long mynta? Ïa kaba long mynta te ngi pyrkhat ngi ong beit ba ka dei kane ka party Prah hi. Ngim lah phi kiwei. Ngim lah kiwei kiwei ha. To khublei shibun. To. Jingkyrmen. Dang don jingkyrmen ha Mawlai da kiwei party. Don beit jingkyrmen ha Prah. Phi trai ha Mawlai kiwei ki party ki dang lah ne Manipur? Em, ym lah shuh re. Ym lah re, ym lah shuh re. Em. Mawlai la skhem beit u Prah. La skhem Prah. Kaei ka khubor jong phi sha u kyrtong? U kyrtong ba la jop. Ngi ai ka jingkhublei ba un trei bha kein. Un peit bha ïa ka bha ka miat ka khyndew ka shyiap. Ym ai lad ïa u nongwei ba un thied jaka. To khublei shibun mei. Khublei shibun. Te kumba phi mynta hangne ha Mawtawar ka jinglum paidbah, ka ki kali ki la ïaid naduh mynne haduh mynta kim pat kut ka lain jong kali. Ki dang ïaid ka ki kali haduh mynta bad ki la ban ïohi ba ki paidbah ka Mawlai ki dang ïa shad kmen. Ka ïing jong u kyrtong ka don shatei sharum. Bad ka jaka parking la hap ban parking noh hangne namar ka jingdheng kali ka la bun palat.